ke Jingshna benta jongki babun. Ka Shubham Charitable Association ha ke jing yatrai lang bat ka Meghalaya Skill Development Mission. Kala penlong ya ka program ai Jinghikai ba Shibanai Halor Kumno ban Shna Jingshna da ki Dieng na ka benta ki longkmi jong ka jala Meghalaya na ka benta ka yok ka kot bat ka jingpin kup bor ya ki longkmi. Kumbalai phongut ki samla kenthai bat ki longkmi kila yishim benta ha ka program bala ai Jinghikai da Ukraf Master Uprakash Verma ban Shna Jingshna da ki jat Dieng ki ba pher kani ka program ai Jinghikai kan yarap ya ki longkmi bat ki khun samla ban sedang ya ki kam kharkhana ki barin ka Pushpa Bajaj President Jongkani ka Association bat ka nongsham Jongkani ka organization kala ong ba kani ka association kala ai Jinghikai e ya ki babun ki jat jingtrei na ka benta ka bha ka me jongki khun kenthai mentala arpusan snem ka Shubham Charitable Association kala ai jingmento ya palat arpu ar hajar ngut ki longkmi ha ki babun ki liang na do bala seng ya ka benta ba